ka Auxilium Roilang Institute for Sustainable Empowerment pendeng rei nong stan haka khandai tarik kala lingkot kala yo ban sam ki kor sujan shaki khana ki bala dab ekajing sha hikai haka shlam ke bala don hadu arpho handrungut wat haka joka por ki tigi khana kila yo ru yaka sernot lingba kajing itho jongka radian infonet New Delhi ya kate kajing hikai haka te shlam la betingka dak Meghalaya State Skill Development Society under Labour Department hapo kajing khmi ke skills Meghalaya bat haka te sngi hadu arpho sangut ki khana thamai kila don bat stang ya kijing hikai hakani ka jingalang ya kabala penlong haphalau jongka ARSTC nong stan pendengre uba A1 milingdo MCS ulalong kumukong san bat ka kong Memorial Khongkai Skills Development Officer West Khasi Hills District kum ka sambut kong san haringkat ka jingadon lang ki sister ki brother bat uba Michael Marwen sodar chnong pendengre bat kiwe haba ai jingkran ka kong Memorial Khongkai Skills Development Officer West Khasi Hills District kala ong wat bu pensarang ya kisap kibala yo nakateka shlam jing hikai Henry hap banang ban yang halaki kejat ban pentelun syakmat nak bentaka kamai jakpo namar kani kesngi gadega jing sedang om kebakut wat habalada pas ya kejing syahikai Wanyang Risha Babiang Dakar Dewsau Teman bain in ayaka mas Pinyo ki machine bat ka jing angnot jong ka office jongi balai ngi ai ki machine ha dalakot eka training kadai kumne kan khnang ba phinum don chu kono ngim kwa chu bani asngau ba ki khna jongi ki breu jongi ndakil adap eka training ki amba kinum la ban sedang eka training te ta kadau phin sayo ekitiar jong phi hakane ka sngi phinum don excuse chu dai nem menta pinal ayo ka tiar phin haban tre yen te menta ka jing kentur ya phi kadai ba na ka office jongi ngi angnot ban yu i ba andala adap eka training ni kwa epi bapin tre ndai banshu bo ikit ki jing tip jing nang ki skills ki bapila yo bapin bo bakin sarang hakandong sakan ma bakin ki kwa bapiyo pim dai banshu bo hakandong mo te nang ta pada naka office jong iru ni bo ya kata ka kendon ba ki training partners jong hi baro ki dai ban bot dien ya pi tekan sadon ka jing bot dien pin sayo phone call na isa kamai na ki sister jong ko auxilium hi kin phone ya phi nakapor kin kli phi la tre ayu pila le ayu te nang ta ma phi la ban juba te nang ta nak office ru wat nak department hi jong ka sarkar ngi ju perlong nakapor ya ki exhibition lani ya ki skills mela khnang ba ya ki kam ya ki skills ki ba phila ban pen inam ya ki ha kita ki rensan tenang taru pila ban dia thiet hakata kerensan pila ru hagajo kopor ban kendo shu ya ki wei pat ki beriu ki bala ban kentiu ya kan ki skills dong phi ka networking mo ta kadau kentu ya phi ba phim dei ban shu shong klik ti ndala yo kini ki tiar phi dei ban sedang menteri ga kam da hapor bangiwan ki meeting no wan ki jingalang por badang shudap ke training dang shit ham ha dei nam dala poi sayeng suki la rangim training ka pejak no dei nam te kibrio nakapor ngi dawan ski jingalang ki amin sim be jangi rei kumta kumbang pi dala poi sayeng kana peja ski te menta te ngakwa phi ba phim dei kan ban peja kata ka kamen sim jong phi te jing kwa jong phi ban tre